Kasorkar Tamil Nadu kala ai ke jubab syaka Supreme Court keri India ba kamdon setia ke jing penkelaniam jubor da ki missionary hapo India hadian ba u Ashwani Kumar Upadhyaya u badairu u politician jong ke BJP bat kumju u advocate ula file ya ke PIL syaka Supreme Court ba kadon ke jing penkelaniam Kristan jubor da ke balek da ki kam syukor haka affidavit balapha da ke sorkar Tamil Nadu syaka Supreme Court kala penpau ya kinia ki basyong ni ha ka ba kala ong bagi nong syong snong jong keri India kila banjit laj lut dala de ya kano ka jinget niam ka bagi kwa banjit bat uno unong syong snong keri India ula ban pen priang ya ka jinget niam jong u katkum ka article 25 jong ka Indian Constitution. Kasorkar Tamil Nadu kalaban syuk bagi nong yelap Kristan ki klempen ken. Ya kanu ka an bat ke jingelap jongki ban priang ya kaniam Kristan ru kam dai setia ka kambi an. Henry kasorkar Tamil Nadu kala ongpan badai ban sitom ting ya unong yelap jong kano kaniam ki bakhang ya ki briu ban wat jingerap na ki doktor habapang ki bakhang ban ai ya ki injection ki beper ha ka bayadai bat ka kot ka kia ki bakhang ya ki kimi ki kpa ban pha school ya ki khun bat ya ki bakum kini ki jat jingelap ki bakta ya ke imlang kesalang bat ki bala ban yalam bat bu ya ke jing im ki briu ha ka jing ma de ban pen stom teng ya ki Henry nadu mensyua hadu menta ka jingelap jong ki Kristan kampat keta ne bu jing ma ya ka jing im jong ki briu ha ka imlang kesalang namar ba kampat judon kata ka jing pen kelaniam jubor ne ka jing pen biet ban pen kela Kristan yano kumta ka sorkar Tamil Nadu kala patha ya ka yeng ka syari ban wengno ya ka ni ka PIL namar ka dai tang ka buj uduk hot ka BJP ban pen kela politics ya ki kam pen kelaniam na kabenta ki vote bank. Ngi aingu ya ublay badang don na pedeng ki sorkar hapo keri India ki batrek ban yeng na kabenta banyadai ka jinget jong ki Kristan jongi. Kamtam ha kane ka jog ka ba ki politician ki bun kam tang kumno banyadai la ki political party jong ki klem dapet pada ya ki jing don kam ha ka imlang ka salang ngi aingu ya ublairu na ka benta ka sorkar Tamil Nadu ka bayeng na ka benta ki Kristan ki badon hapo ka ribaro ka wei wat lada ki Kristan ki don syagi wei pat ki jela ki bahap syabar na ka jing sensyar ka political party jongki ngi duwairu ba ublai unang penmi syusyu ya ki politician ki ban yarap omtang ya ki bakersyan ya ki haki por election hendai ki bakloi ban ai ka kti ka mon ke diang klem da page siliang kaman yano ru